Na ka bynta ban ïoh ïa ki symbai jhur bad ki kor ki bor ban trei ha ki jaka rep jhur rep soh, leit ban thied ïa ki symbai jhur bad ki kor ban pynrep na Stanley Roy Construction kaba don ha syndah jong ka madan Pahamsyiem Nongpoh, marpyrshah ka Bethany Hospital Nongpoh. Lane phone ha ki nombar 825801266 bad 87994234467. Ka Ri Khasi Jaiñtia ka dei kaba don la ki sap ki phong ha kiba bun bynta, khamtam ha kaba ïadei bad ka jingsumar ïa ki jingpang ïa kiba la shem jingeh ban sumar wat da ki stad science kiba kynthup kum ki doktor. Hynrei don pat katto katne pat na ki briew ki jong ngi kiba lah ban sumar. U Bah Haklan Kharkrang, uba dei na ka shnong Jukiang, kaba hap hapoh ka Raid Mawthoh Mylliem Syiemship, kane ka shnong ka jngai kumba 11 kilometer eiei na u surok bah Umsning. Une u rangbah u dei uba don ïa ka sap ban sumar ïa ki jait jingpang kiba kum ki jingpang ba khloit ki shyieng, ka jinglait u syngkai, bad kiwei pat ki jait jingpang kiba bun jait. Haba ïoh ban ïakren bad une u rangbah, u la batai ba ïa kane ka kam sumar u la sdang naduh u snem 2000. Une u rangbah u la dep ruh ban wan pyntbit shuh shuh ïa lade ha kane ka kam sumar na ka tnat kaba la tip kum ka Bioresource Development Centre kaba ha Smit, bad kumjuh u la ïoh ruh ban ïashim bynta ha ka program kaba la tip kum ka Exhibition Medical Plants and Their Value, ha kaba u la ïoh ruh ïa ka syrnod na kine ki artylli ki tnat. U la batai ruh ba um ju pyndonkam da ki dawai kiba thied na kiwei pat ki dukan, hynrei u ju pyndonkam tang da ki dawai kiba u la shna hi da lade, da ki kynja ba long kynbat bad kiba long kynja thied, kiba ju ïoh na ki lum ki wah bad na ki khlaw ki bthap jong ka mei mariang. Tad haduh mynta, kiba bun ki briew kiba ju wan ban sumar ha une u rangbah ki ju ïoh ruh ïa ka jingkoit jingkhiah kaba pura. Nga phah wan sumar ne rut la, ne la ka daw ba nga trei nga bakla te ba lait ne ka syngkai. Te nga wan phah sumar ne, pynlongkong ruh jong la pang jur, la stom jur mo. Te mynta pat nga sumar la arsien. La sngew la kham jem. Te mynta ruh la ki krat shen mo ma la shait ni. Bah Haklan Kharkrang, te nga shong nga sah hangne hapoh Jukiang. Te ka jingjngai ka kilometer ka surok naduh Umsning haduh hangne 12 kilometer. Te nga la long nongsumar dawai kynbat Khasi na kiba kheiñ ki kti, kheiñ kine ki shynrang, kine ki lobong. Te bad ki lait kine ki syngkai, bad ki skhet. Te bad ki lah ban lait kine ki tyrpeng. Kino kino ki kynja ba lait doh, bad kiba kheiñ, kiba shu buh na kiba ban maw, accident kali, lehse kiba pam wait, la mynsaw bun, la kat, la det ka doh. Nga shait pynsop tu dawai. Tu dawai shisien ba nga la pynsop, la tan ba iti dien ba i mong, la kham rit beit. La pynrit, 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 suki, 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 dap tang shi taïew ne ar taïew tu iti dien i la dam noh. Kane kam sumar naduh ba nga sdang ban sumar ong. Nga la sumar mynshuwa ngam dei u briew ba nga shait sumar shait ïoh ong. Te kata ka sap Blei u ai ïa nga ong. I don i ba ha ïing ha sem ki shait ïa lait doh ki kti ki kjat te shait ïa phah khem paralok phah ïoh. Te nga ong to pynkhem nga. Nda la pynkhem nga tang shu khem kum lashai ong ani ki ïarap to khem phi. Te nga nda la kum la step biang ong to pynkhem biang phi. Te nga pynkhem biang, nda la pynkhem ka nang ïarap ïarap shuh shuh. Te kata ka por ngam pat don ka jingnang ban tip ïa u dawai. Nga dang shu leh da ka phniang bam ha ïing. Te nda la ïa jem ïa jem ki nang ïa wan ïa wan ïa wan lang ki paralok ba ha ïing shnong ïa ong phah phah khem phah khem. Te ngam bang se ba kata ka sap Blei u ai ngam ju ih noh. Nga ïa leh ban khem beit. Te bad kawei ruh ngam ju ong ruh ai pisa. Ki ïa phah khem beit tu nga shu pynkhem beit ki ïa burom ïa u hi ha kata ka por dawai ruh ngam pat tip. Ynda hadien hadien ki la ne chem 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 paralok nga don bok beit nga ïoh noh u dawai. Nga nda la ïoh noh u dawai kynbat te nga sa dung noh u dawai. Te nga sdang ban pynkhem ban pynsop ïa kiba la lait ka mat. La lait kine ki mat, kine ki mat, ki mat kjat, ki mat kti. Nga la pynkhem, nga la pynkhem, nga pynsop tu dawai, nga la pynsop, ong, oh ni, to shu pynsop dawai phi, mar pynsop. Nga la khlaiñ, la pynkhih rong la lah bha. Te nga la hangta. Hadien hadien pat i don iba kheiñ kti. Kheiñ kti ïa pyrkhat ki ong, to leit la leit pha sop na itu namar ba katu ka dawai te ka khlaiñ bha. Namar ba i la nang ban khem te tharai ban sop ra nang. Te nga pyrshang la pyrshang namar la don ba ha ïing ban pha sop kumta te. Nga shu pyrshang pyrshang ong to ngan mad la nga mad namar ba lehse ïa im jem nga don ïa jingtmang jingsheptieng namar ba lehse ïa im jem nin ong o peit pynsop ine khlem jem da. Te nga shu ong to shah ngan pynsop pynsop nga. Nga la pyndung dawai, nga la pynkhleh, nga la pynyuh ka jaiñ, nga la pynyuh ka jaiñ, nga ai da ka jaiñ sla. Ngam ju ai da ki jaiñ kiwei jaiñ long. Ki ai da kiwei jaiñ ki kylla khñiang. Tang shu sop katu dawai dap tang ar miet le miet kin sa dait buit, kin sa at. Te iti jaiñ i long khñiang, i don treng khñiang. Tang sop dini jaiñ sla namar i long mop mop. Te i lait la ban kylla khñiang. Te nga la sop tu, nga sop kum la, kum ta ka miet la shai ong ani ka la sting bha la. U nga shim ïa u rong la la ong te te ka biang bha te te. Don bok kan ba Blei ka sap wai ïa nga ba phin ïoh ka met u shait khlaiñ ki ba ïa pang ba shitom. Te ki paralok parajor pat ki nang ïa wan. Ka rukom khem nga la sdang naduh u snem 2000. Te snem 2000 ngam pat dei u briew ba ngan pynkhem ïa ki ba la jngai jngai. Te haduh snem 2000 namar i pa dei dang don im pat khlad. Te hadien hadien dang don i pa hani shnong shnong hajan hajan ka la tip hi namar ba nga la nang hi ban sumar ban khem ban ïoh. Te ki ba kheiñ ba khloit ki ba kheiñ hi kim pat nud wan, ki ba khloit ki la ïa wan beit. Te ki ba la kheiñ la kdiah la jngai kim nud ban wan. Te na la khlad i pa hadien. Te la ïa sdang sa ba don ki ba kheiñ ki ba kdiah ki kjat ki kti ki krung ïa u ba kheiñ sing krung ïa u ki wan. Tang shu wan shu wan nga pynsop dawai nga ki jem. Ha, i dawai kynbat te nga shait ïoh hi. Na shane sha ka Ri Bhoi ngi ruh ïoh. Te nangne sha kata ka Umiam Khwan kite ruh ki kham bun hi. Te u dawai te ban shane sha jaka ngi long u kham duna, long u duna ite i vitamin kumba long ta kan long i vitamin ite i jingkhlaiñ ban pynïadei ite i jingpang. Te la u dawai lang te na poh Umiam Khwan lang te khlaiñ na. Te u dawai ruh u heh bha. Dawai shen shen u kham rit tang ba kawei ruh long ba ka dei ka jaka imat. Te ka jaka shatei long ka long maw ka long kham tyrkhong kan. Te u dawai ruh u long u don vitamin bha. Te u dawai shane te ka jaka ruh ka sboh palat imat namar ba kawei ruh long ba ka sangam palat. Kam dei ka jaka kumba katei ka jaka shatei long ka long kham thynda long biang. Ki phlang ïa u ruh kim da dei ki phlang kiba heh palat. Shane te ki phlang ruh ki heh. Teng teng u dawai la sdang ban khei lung khei heh. La wan ki kynbat thom na jrong. Raid noh. Te ka mut ïa kine ki dawai phi shait leit wad bha sha ki thaiñ Umiam. Nga leit bha ka thaiñ Umiam. Te don ba nga marwei te ngam ju leit, nga leit lang bad ki khon ne ki para nga ïalam lang. Nga leit wad te. Ki jingpang te bun jait ki jingpang nga sumar long kawei ong noh ki kiba pang suh. Ki pang suh namar kawei ka long trei khak khak bad ïa ka bor ba ïa ka kpoh. Ki suh ki lynñiar bad theh ruh kim nang ki shu klap lup lup nang nang ki khi ki shong kim nang. Ïaid ruh ym long, shong ruh ym long. Te bun ki wan thut wan kyrha ïa nga hangne shnong. Nga la kyrha tu nga leit, nga la leit. Nga rah dawai, mar ïa rah nga pynkhleh dawai nga pynkhem. Tang shi pynkhem nga tang shi phang nga la pynkhñiot ki thied ïa u tu. Briew la thynda la lait katu ka jingsuh la ïoh thiah. La ïoh thiah um tu shi phang shi tang kynta na la bon ïoh thiah haduh shi kynta. Te tang shi phang da la kyndit um tu. Long long um no le la sngew pyngngad ni tu shi pynkhem phi nga la pyngngad. Nga la ngam suh shuh mynta. Te wat kine kiwei jingpang biang. Kitu ki tihar, ba suh tihar. Kitu ki long kynsan bha. Teng teng la kang la ïar la ot ane ne bym sngewthuh shuh. Ado mei do pa. Teng teng ba ha ïing la mareh te un thut ïa nga wan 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 khnang khnang namar ba la suk palat. Khwan nga ne mano mano ha ïing. Te nga nga mareh marmar la rah rupa dawai tu nga shu pynkhlad pynkhñiat pynkhem pynïung la pyntan di thied la pynkhñiat. Tang shiphang u la jem tu suk. Nda dei ba u ïoh thiah ba la ïoh thiah shiphang da la kyndit tu la jubab beit ba ngam suk suk. Te kino kino ki briew kiba mynsaw ang kiba shah pam wait ne kiba kumta kiba ban ki maw ïa ki la pait doh ki la kat ka doh ki la mih snam. Dang hi saw mar ïa mih snam kumtu nga ïaleh ban pynteh da ki jaiñ. Nga la shim no dawai ong nga la pynsop tu dawai. Nga teh da ki jaiñ teh shuwa haduh ban kan ki jah tu snam. Nga la teh nga la leh bha nga la leh bha. Te ka tu snam ka dang mih shuh ka la set sbak tu ki jaiñ. Te nga ap kein da la shai da la shai nga pynluit biang. Da la pynluit biang namar ka dawai ka la bat ïa ki doh ba la kat ong ba la mong. Nam lah ba pynluit ïa tu ki jaiñ ka la bat. Nga shet da u khluit nga la shet u khluit. Nga leh da ki jaiñ sala ki jaiñ jem. Nga khem nga pynkyntah ne khnang ban jem biang katu ka dawai katu ka snam. Katu ka snam namar ka shong eh ka bat ka la kham beit sbak ka la tyrkhong. Phin ym lah ne law katu ka jaiñ. Da ym lah nga shet da ka um khluit nga kyntah. Nga la kyntah nga ap kumtu ba haduh shi kynta ne haduh shi kynta tam ka lah ban jem katu ka snam tyrkhong. Nda la jem nga pynpit suki suki jai nga sa pynlait tu ka jaiñ. Te lada ym lah ra ba ïoh ban pynlait ut ut ki jaiñ nga la pynap lypa i tari ban ut i ki jaiñ ban inlait. Ne i kynja blade nga la pynut khyndiat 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 nga la lait te nga la pynkhoh. Nda la dei pynkhoh hangtu nga peit ba ka dang mih snam. Nga la pynap lypa rdi lypa u dawai nga la pynap hajan. Tang mar ïoh nga la pyntap biang sbak nga la pynbiang lypa ki jaiñ ïoh nga pynteh biang. Pynteh biang sbak hangtu. Nda la shai biang mynstep te nga pynlaw biang phin la pynlaw snam ka dang mih shuh. Sumar ki briew ki shait wan bha. Kane ka Ri Bhoi shane de la bun ki wan naduh ong noh naduh kane ka lain Mawhati shaduh shatai sha block 2 block 1 ruh ki wan. Te ka lain Nongpoh shane ruh ki la wan lut. Kiba tip tip ki don kiba ym tip ba arngut kim duh hi. Ki don kiba tip ki don bym tip te ki tip ba tip tip te shisien ba la tip ong da don ba mynsaw kiba ha ïing ki paralok ïoh ki la pynïathuh ki la ïa wan. Te ka lain Arial Chong shane la ong noh ka Mawrong Road kane ki Mulungkhung ka Raitiang ka Banbudai ong noh ka Sungku kane ka lain Tngi ka Nongsngu ka Umkei ter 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 long noh i jaka la chong shane la kheiñ bad nga dei briew la chong shane. Shisien la i la ïa mynsaw i la ïa bakla i la wan mareh bad sha nga. Mar ki ong bad ba dang nga la bakla teng teng la ïa biang namar phone la ïa phone. Te na wei na wei te kumta ki lah ban wan na Umsning. Na ka lain Mawhati shatu. Te bad ka lain Nongpoh shane. Te tang ita hi ki kham ïa ïoh ka lain ki don hi kiwei kiwei na shatei sha west ruh wei arngut. Kiba wan te long ban paidbah te ki paidbah hi kane ka Ri Bhoi jong ngi shane. Kane ka rukom trei te ka jingpynim jia hi. Nga long uwei u nongsumar ong noh hangne hapoh Ri Bhoi ngi ka Tuensing Mawhati ong. Nga dei nga hi uwei u nongkhem nongsumar ïa kiba kheiñ ki shyieng kiba khloit. Namar ngam pat kham ïohsngew ruh ki paralok ruh ki ong ba ha Mawhati shane te pat don ruh ban ki nongkhem ba la kham paw ba ki lah ban kham kloi kein. Te hangne hajan hangne na shawei shawei te long ki bun hi. Long kiba kham tip shane te ki tip bha ïa nga ki wan hangne hajan no. Te la hangta te ka jingpynim jia te nga ngam dei ruh ba ngan shong hajuh tang ïa ka jingsumar, sumar briew. Nga leit nga trei nga bylla kit nong. Don ba ka por nga bylla mahkhiew, don ka por ba nga rep, nga dei uwei u nongrep ïa la chong. Nga rep kba, nga rep ino ino jait jhur. Katba nga shah ban rep nga rep. Te nda la don ki briew kiba shitom kiba pang bad ki khot ki phone, la ïoh number phone ki la ïa pan. Wan Bah Deng wan kiba tip ki ong Bah Deng, bym tip ki ong Bah, ki ong Ma. Ma wan sha ïing nga la don kiba mynsaw kumta ne khun ne ka kmie ne kpa ne ki para ne ki la ïathuh. Tang la kylli ong phi long kumno. Ong nga bakla nga hap jrong ding. Ne nga hap kumta nga leh kumta nga la khloit nga la bakla chait ki jait ki jingkla ngi bru nga la biang. Tang ba ngam pyneh re haba nga ïoh nga ïeh na jingtrei. Teng teng la ïa trei tu nga la ïalam trei lang ïa leit lang tu paralok la ïa trei la ïa bylla lang. Teng ong tymmen nang leit nga nga shah kam leh leh no. Ki la ïa tip pat ïa nga namar ba nga la trei ki kam te kim ïa sngewsih re ki ong to khie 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 nang leit na me mynta ym long re. Te nga leit mareh beit. Teng teng shi sngi ruh arsien phai ka shu. Nga la wan phai biang sha ïing. Na la poi biang sha lum. La lum pat la phone biang nga hap wan biang. Long bang se kan ïeh te ym nang ma U Blei u la ai ka sap ïa nga ba hap sumar. Ngam dei re ban ïeh. Te kata kawei long, nga la sngew long U Blei u ai kata ka sap ba nga long nongsumar ïa ki paralok parajor haba ki don ki nong jingshitom te. Ngam mong se nga hap wan shitom mong. Kawei nga donkam hi ban shim tang ba long tang ngam dei ba ngan shim palat. Namar ka jingshim hi u dawai ngam dei ba nga ïoh ei. Shisien la leit ngan leit marwei ruh nga la sngewthuh beit bym long hi nga hap leit sha khlaw. Hap donkam ban ïa leit ar ngut ne lai ngut. Teng teng nga hap leit sha jingei. La leit jingei mynta ruh nga hap leit da kali. Nga leit thut leit wad sha khlaw. Te na la leit thut sha khlaw mynta nga leit ar ngut lai ngut. Te ka jingbam por jingbam nong nga ka la lut nong. Te nga hap shim hi, la shim nga peit ïa u ba shu khem beit mynta nga lah ban shim bad dawai beit mynta 200. Te ym dei ban rah dawai, nga shu pynkhem, nga shu pyn-ïoh da tu ka dawai. Te nga shim 200 ne 300. Te nga peit u khyllung lei te u ba dang ïoh lei te la 100 200. Nga peit ïa u rukom, la da u briew la kham heh, la ïoh long ïa la jong ruh ka bor nga thait. Nga la pynlut bor tu nga la syep, nga la ïoh nga la pynkhñiot, nga la pynkhem thied. Te nga hap shim hi kumba 300 ne 200. Te u ba la kdiah u la kheiñ. Te nga peit ïa u rukom. U kheiñ nangne, ini kti nangne te long ka dawai ruh ka dang kham duna ba ka lut. Ka jaiñ ruh ka dang duna ba ka lut. Te lada kumno kumno nga shim bad dawai bad bai sop ïa u 300 mynta. Te da dei ba ka la bun shi kine ki labong ne shi tang sangkai ka la ktah bun bha. Ka jaiñ ruh ka la lut bha. Ka la lut kumba lai tylli saw tylli ki jaiñ plaster ba la shu thied na ïew. Te ki jaiñ sala ruh nga shu thied mitar mynta. Nga thied lypa mynta ba 5 mitar, 10 mitar. Te nga la wan ha ïing nga tar beit nga shu kat beit kat kat i bynta ban teh ïa tu briew ïa tu ka met jong briew. Te nga la shim kham ïa u noh ka lah ban poi 500 hapoh mynta. Te don ba kine kine paralok kim hun bad kitu ka jingdawa nga ne ka jingong nga. Ki la ïa tip hi ki ai hi katba ai teng ong teng teng ong nga phi ai bun palat ruh. Te la biang te nga ruh ngan ong kumno te i don i mon i jong i ai i long ha ka la ka rukom rukom kumta. Ka jingïarap hi ngam pat ïoh te naduh mynta hi. Te i don i paralok na Synku i kyrhai ïa nga i ong ha kata sngi ïa leit nga sha block ngam leit sha block i ong ba ka don ka training ban long sumar dawai. Kino kino i nang sumar te nga ong nga to bha ban ïa leit te ka biang mynta. Te na la dei kata ka tarik nga leit te i la ong lypa ïa nga sa rah dawai minit minit. Te nga leit na la poi ha block i khot i ong phi dei nongsumar kumno nga ong nga sumar khloit nga sumar kheiñ. Te i shu phah shong i ong phi la rah dawai nga rah te nga la ïoh training nga la pynkhem ïa u briew tu da la dep pynkhem ïa u la kut. Na la kut ki ong ba to ngin sa phah training biang ha kawei ka por kawei ka tarik kawei bnai. Te nga la shu sngap la sngap tu na la hadien ki phone biang. Ki phone ong o wan biang la don ka la don biang ka training. Te kan don training sha Mylliem Mawsawa. Te na lang la nangta te ki ong la ong lypa ki dei ban rah jaiñ. I jaiñ kup thiah i barit ïa u long biang te ki la biang i jingthiah nangtu ki la ai lut. I jingthiah ki jaiñ ki bam ïa u ki la ai hi ka bam ïa u. Te ki la ong lypa ban sah miet. Te nga la kylli te paralok sah kano i ong ba hap sah haduh u lai miet lai sngi hapoh Mylliem Mawsawa. Te nga la ïaleit lang hi ki paralok don ba lang ne la Synku iwei bad la Mawlyngai bad na Umkei. Te kiwei ruh ki bun long ngam lah ñiew kan kiwei te. Te la angta na la ïa poi shatei. Te ki la ai training la ai ïa u la dong ha dong te hapoh Mylliem Mawsawa. Te la ïa sah miet sah ïa u tu ka bam ïa u te ki la ai lang tu kan. Te na la dep na la kut ka training haduh u Lai sngi lai miet la sah hangto. Te ki ai khot jingïalang biang hangto shiphang. Ki ong ba phi sha hap, ngin sa ai por biang, ngin ai tarik biang ba kan don biang ka training hangta hangta ne tip hangno ngan sa ïa peit ngi. Te nga ong to, te ki la shim nambar phone ïa i, ki sa ïa phone, sa ïa phone bad. Ta hadien ki phone, ong, ki phone ïa nga ki ong, Bah. Ong, oi, ong, balei, ong. Ong, phone mano, ong, oh, phone ngi na poh library. Te ong, balei ïoh, ong, oh, ban phi wan training phi ki tu ba la wan training hapoh Mylliem Mawsawa. Te nga khlem seit lah tang la kmen la sngewkmen namar ba la don nang khot i briew jong ka office te ban ïoh jingstet ïoh jingnang kano kano kam te. Ita hi ba i la khot shatei nga la leit te ita i tiar hi i la ai lang te poh library la samlang ba i grinder te bad i certificate bad iwei i signboard ban buh ha dukan. Te pat da ïoh re i tiar tang ita hi nga khlem ïoh i ora. Te ri nga rap nga kyrmen hi ka sorkar la ïarap lem ïa nga ita. Lyngba na kaei phi ïoh ïa kane ka tiar pat? Lyngba la i BRDC. Te kawei ruh nga kyrmen nga burom hi na ka block ba ki la khot hangtei nga la ïoh ine i tiar i ba pyndonkam ban tyllit dawai bad iwei i certificate bad ine i signboard ba nga buh ha ine i dukan. Te ka jingsngew kyrpad iwei i ta i mynsiem i ba sngewnguh nga ïa ka block ba i la ïarap i tiar. Te ma lang ne shakhmat lehse ka block ïa nga ka nang lah ban ïarap ïa kino ki tiar kaba duna jong nga. Ong noh kum ka dukan ruh ngam don. Ïing i sem ban sumar briew ngam pat don, nga dang shu sumar la sumar kum ha ïing. Na la wan paralok nga shu sumar sumar ha ïing shong. Te nga shu buh iwei i jaka ban siang ban pynkhem ban ïoh. Kat ha sha ba lap ha ïing ha dukan. Teng teng nga leit sha ïew. Ki la ïa phone lypa nga shu rah dawai nga pynkhem sha dukan jong i briew ruh hangto. Te ngam ju ïeh ngam ju seit lah. Nga leit bad ki don kiba teng teng ki phone ki ong ïa mar bym lah shuh ban ïaid ban leit ki la lait ka skep ne ki la kheiñ ki la bong. Te ngam bang se nga.